Kublai pi baro ngi priang subhai pi shaka thup kubor menta ga janmit shoban phai ki kubor ki babnya ngine pechwa ki mat bakong san Li umentri rangbadu kari Narendra Modi ya ka India Energy Week arhajar apply kindui kinong bei tingka ka India ban wan bei tingka hakatnat boarding Nangjur ka jing thap kerteng ki kertong ha ka jela Buon mut ki riu pau khumat kintup yak menteri telah thap kerteng menta kesngi. Menteri Ketenat Sains and Technology ke Sarkar Peng Ujin Jitendra Singh ulo ong bakaseng BJP kamdei kaseng Persha Kristan ong bakadei tang ke jing pinthami jong kaseng Kongres. Kintat unong yalam ke AITC ba Charles Pingrop halor ke jing tinno Baki nong yalam kinsalit pinyaso bat ke BJP hadian ke election. Ki khubor ki babnya. Umentri rangba do kari Narendra Modi henne kesngi ula kintu yaki nong bei tingka ke perthai banwan wat yaki lat bei tingka hatnat boarding hakari ula ong baka India ka dei ka jaka ka babyang tam minta. Haka jinga grand play umodi ula ong baka mang tingka labha ban ai shipola klor tingka Naka binta ka jinglut ha ka baiseng ka ban kentiu ya ka hydrogen ka bajerngam ka bor ka sngi bat ka tanat surok ka India ka de ka jaka ka ba biang naka binta ka jing bei tingka ha kini ki sngi ula ong ya ka ni ha ka jing rakhe India Energy Week arhajar arpulai ya ka bala wan ban ya shim binta da ki mentri ba pher kinang yalam jing ki company bagi start ki jhat na ki ri ba pher भारत की स्ट्रेटेजी के 4 मेजर वर्टिकल्स हैं पहला डोमेस्टिक एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन को बढ़ाना दूसरा सप्लाईज को डाइवर्सिफिकेशन तीसरा बायोफ्यूल्स इथेनॉल कंप्रेस्ड बायोगैस और सोलार जैसे ऑल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज का विस्तार Sa satang shisngi ban khangno ya ka jingthap kertengi kertong ha Meghalaya kala jurbha menta kasngi ukertong ka seng BJP na pinthor umkhra ubalong ru umintri barim uba AL hek ulong ubaning kong e ban thap yaki kot kisla jung umenta kasngi hadian jung kidon sa arngot ki kertong ka seng BJP uba Ernest Mauri badukot ki ken menteri uba Sanbor Shulai. Menteri Ketenat Union Science and Technology Jitendra Singh ula led langban sinrani kini gilaingut ki kertong hakapor bakile thap kerteng. Hashwa jongkani unang elam ka TMC ka Meghalaya u MLA ka nongthmai constituency uba Charles Pingrop ula led thap kerteng menta kasngi. Uba Jemino Mautho kertong ka UDP na nongthmai constituency ula led thap kerteng menta kasngi. Kiwe ki balale thap kerteng menta kasngi ki bawan ki ba kren bat kilat pathai kubor ki kinthop yu chief advisor barim ka seng UDP uba bindo M Lanong uban yak aireng kum kertong shimet na nongkrem constituency u president ka seng PDF uba Bantedor Lingdo uba Tarsicius Maulot u kertong shimet na maulai uba kwa ban yakun haka kerteng ublei haka kerteng ganyam uba starving unyakun na ka seng HSPDP Kidon shiphongut ki kertong na ki seng san perthai pa pher ki la balalet ban thap kerteng na Ribhoi district menta kasngi ki kertong ki balalet thap kerteng menta kasngi ki kinthop saungut ki kertong na ka seng UDP ba kinthop u MLA ka nongpo uba Meryl Bonds aim uba bayalang makdo na Mauhati uba Bathok Nongmali na Jirang bat uba Sunshine Makri na Umsning laingot ki kertong na ka BJP ki kinthop yai Dr. Evaris Marshing na Mauhati ba Durut Majau na Umsning uba Shanbor Ramde na Umroy Kiwei kibra thep kerteng ki kinthop ikong Evelyn Carbani na kaseng HSPTP na Mauhati ba Osbert Rinja ukertong Shimet na Mauhati bat uba bayatelang lapang na kaseng PDF na Umroy I like Mandramboy having Mauhati and Sulai Kipai ba ye ku e jing ro ye jing kan no han rai blai hi wa yu o el the ku jing ko ha jing la lu ti yang nga ha do kini kisngi
มันก็ดับถึงจริงก็โคแต่กี่ไปบ้ากี่ได้โยกี่ไปบ้าอย่าต่อภาคอีว่างาอยู่ไล่ชรุนิมตาก็อินลังกษัตริย์ Menteri Katanat Sains and Technology ke Sarkar Pedeng Ujitendra Singh ulale bam salia halor ke jingkno baka seng BJP ke de seng persha niam Kristan. Uni Menteri ke Sarkar Pedeng ubala 1 point hanong ba Shillong mentakasngi ban aimen semi kertong ke seng ulanyo ba kani ke jingkno ke de tang na ke jingkntho bria jongki liang persha khamtam ke seng Congress. Ulaong ba katbawan ke election ke Congress ke jupin sapriang yakani. Haba mat phang halor ka roi ka par ulong ba ka jila Meghalaya kala saki bhaya ba ka don ka jingki hakini ki sans nem bala dep hapo ka jingelam jung Menteri rang badu kari Narendra Modi. If we had to do so, there would not be any Christian over here. Is that so? Is there any evidence of any of the BJP workers having sought to indulge in any attempt to convert anybody? This is a party which gives equal attention to all religions. In fact, Modi ji during his regime as Prime Ministership has done much more than minorities and weaker sections, be it the Christians, be it the Muslims, be it the women, compared to any other. State President ke AITC uba Charles Pingrop mentakasngi ula penshai ba amdon uweru uban let penyaso bat kaseng BJP hadin ke election hinre kane day tang ka jingmut dor jongno re jongno. Kamashwa Menteri Rangba Konrad Sangma bu sembut Menteri Rangba uba Preston Tinsong kila keno baki MLA kaseng AITC kensalet penyaso yala de bakaseng BJP hadin bala job ke election. Charles Pingrop ubala thep kerteng na kabentai banya khun biang ke election na ka nong thumai constituency ulo ong ba umlet penyaso but kaseng BJP kani kade tang ka jingmut dor jongno re jongno. Haka juk por habakali kani ga juk jingkali hakmat Menteri Katanat Sains and Technology ke Sarkar Pedeng Ujitendra Singh ulo ong ba ya kani ka benta insai kran hadin bala depin banaya ke result. Let's leave it as allegations only and speculation. Don't worry. We will not leave no one. Haka juk por ki kertong ki bala thep kerteng menta kasngi ki lapin paw ya ka jing sngo scam halor ka jing job jungki hadin ka jing thep kerteng uba AL hack ula ong baka CBI kan sa toket ya baro ki kam bam sab jong ka sarkar MDA tang hapo ka Henry Banai baka seng BJP kala dep banthau sarkar thamai haka Meghalaya hadin ka election ula ong ru ba ki pat ba kila dep JDU kum ukertong Menteri Rangba napo ka seng. This is all been sent, all the reports to the central leadership. Everything has been sent to the office of the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji. Ukurtong ka AITC uba Charles Pingrop ulapin paw ya ka jinkerman baka seng TMC ka ba uyakun election ha ka sin ka baningkong ha Meghalaya kan la ban le bha bat ka seng kalabo iki shpotali ki jingkular khnang banyo ya ka jinker shan jingki nong thebut ukurtong ka seng UDP uba Gemino mau tho ulapin paw ya ka jing sngo scam po Menteri Rangba uban wan unday na ka seng UDP. We are very confident that the TMC will do well in the entire state, and it is my feeling that also we shall be able to form the next government. As a party also we are quite upbeat now, and I am very certain that we are going to emerge victorious this time. Mentapat nganya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hasilong. Ka jing shit kalong sun point kanai degree Celsius, bat ka jing kriat kalong pra degree Celsius, ka jing ngem ka hau kalong prapo na ka shispa min step bat nyo po ar na ka shispa janmit. Ka sun beneng kan rikyang hakin katu kat ni ki jaka. Sa shisin pat ni pin kan mau pi ba ya kani ka kubor jungi pila ban pet ha ka ju hi kapor ha ka YouTube channel bat ru
phila ban pet yaki khubor ba man la kasngi ha ka Facebook ka Twitter but Instagram jongka DD News Shillong Shoban poi shaka bukut jongka thu khubor ngin ya pet biang sashi sin yaki mat ki ba kongsan Li umintri rang ba du kari Narendra Modi ya ka India Energy Week hajar apulai kintu yaki nong baiting ka kaperthai ban one baiting ka hakatanat boarding Nangjur ka jingthap kertang ki kertong ha ka jila bun ngot ki riu pau khmat kinthop yaki mentri ki la thap kertang minta ka sngi Umentri Katanat Science and Technology ka Sarkar Padeng Ujitendra Singh Uong baka seng BJP kamde ka seng Persha Kristan Ong baka day tang ka jing pinthami jong ka seng Congress Bat kentad unong elam ka AITC uba Charles Pengrove halor ka jingkano baki nong elam kinsalet pinyaso bat ka BJP hedin ka election Te parlok katu ngila poi sya ka bukut jong ka thup ko bormen jongi minta ka janmit hatu bangin daya syambyang bat pi la shai kasngi kuble ya pi baro Cold waves can be dangerous for locals of mountain